Mas Bakhuid ngin sa Trai nakapantai Graceful Mary Wanyang Sonali Wanyang Iban Seidor Nongrum Lamprang Kadosal nakapantai Jingkoi Jingkia Simjir Wais Tang Mas Bakhuid Nabar Lai Spa Lai Pusat Ang ningi alungi yakmena utrai Banai lakangu lakademaduan Yulai traiken radu nong bu nong tau Ubait basumar Jesus Christ, sing ijang utrai ayang ikan tesong utrai unsap diang unjing lek ijangi ladang ia idbak imam utrai Sabdiang unjing lek ijangi ladang ia idbat ngimam abaduan Peter wala jingknyam ang tapiken mau bapisun kilor ila jing terwa batulek banyasuk takin yang utrai jisu ila jing terwa batulek banyasuk takin yang utrai jisu ang ningi alum iyak mena utrai banai lakangu lakademaduan yublay traiken radu nong tau ubait basumar yangi yublay traiken radu nong tau ubait basumar yangi Kohiman ko para tongin sngu ya jisu naga benta kanega step baula yalam yagi shaga senda jangu banche menda ha kanega kinia ka kriam Bakhuid ka jangu ina wanra ya ki jing demu jangi ha kanega yukirish Bakhuid inang duai naga benta ki bapang ki bashitam ki batia ki hospital ki badon hayeng ki basngo jinjar ki basngo khotlad ai bau jisu nampli lahad yaki lemba kanega jing kinia ka Bakhuid ka bakentang ka jangu Ginang duwairo na binda bar ki kinna ki baron hapeng ki jimben kare ki exam baper abe kinang yo jingai ki jingor ku halo jongi ha ki jimben kare jongi ba kinang yo ki jingai e ban ken mau bha ya ka ba ki kare ban tho ha ki exam duwairo na ka binda ki jingja thai pam jugur mensiam jo Henry nong suich ye duwai na ka binda ki inga sen jong Daniel sopo bat kong Mary Tilingdo bat hinyungut ki kon kam dam na binda Mary Tilingdo badon hapeng ki jimpang ki jing shitom by Neo Jingkoi Jingkia. Do I never been that one daddy sang a young Benio Jingkoi Jingkia?
Daka jing rio blai ni duwai. Ha kerteng opa baru kon baru men siem Bakhuid. Amen. Kajinga e jango Trai jango Jesus Christ. But kajing e jango blai. Lembat kajing yasulak jango men siem Bakhuid. Kindon rank hard but pi barro. Rinka bat piro. Tongin sangej por ban pan map nagabinda kilait kila jangi barro. Ujisu udon hasenda jangi upait usumaringi. Utiplut na dang shadang sapanga jingim jangi. Jesus ngawlem yangi bad ulakwa banginang jan bado. Hadu katnongi kloy ban jan bado Jisu. Hadu katnongi kloy ban ino ke jingim jangka pop. Ngisauto ke jing thlot jangi. Ngisauto ke jing dona jangi. Ngisauto kia kita ki jimlin basniu jangi. Hato ngi kwa ban yai beteng ban im kumne ne ngi kwa ban kala kabamot. Hadu katnongi trang ban kala kabamot. Hadu katnongi trang ban sange yaki kam pasiniu kabang imlim ban le. Karpadia Jisu. Bakabaiti kawe hadin kawe pakajing tolot kajing dona ki pop ki bangile. Shau Jisu bat karpadia Jisu yarap yanga. Bangakwa ban lait lui na kene kajing sniu. Pin kup burom yanga da kajing ae jang kapeneng. Nampa ngandup la ban yale persha yaki pop yakajing sniu hakajing im janga. So si halor ki pop. So si halor ki jing le jangi. Lesengi le persha yaki bayid batoin jangi kimi ki pa jangi ngi tam sneng pen so si. Ban ngilong ki daw ban penjau umat iki kimen ki para ngi sho ngi dat ngi kransni ngi kransi ban ngi di yaki ke bamde ngi mat yaki ke bamde ban menda ngi sngo koslai halaga donur kamen siam naga benda kini ki ke baro. Jisu bayit map yangi. Sait kuri ka dono jangi. Sait kuri ka men siem jangi. Sait kuri ka met kapar jangi. Sait kuri ka jimur jimbarkat jangi. Na kini ki pop bara ki bangelele. Aga jimbarkat aga jingle jangi. Nga pala. How play badon bor baro. Badna pi ko himen ko para. Bangelele pop shibunte. Daki jimbarkat. Daki kin. Daki kam. Daki jingle klet. Daka jingle palajanga, daka jingle palajanga, daka jingle palad bakawe janga. Namarkata karpadia kamaria Bakhuid, kabayaisa katisoti, yaki angel bakiri kuid, baryapi ko himen ko para, banduay nagabinda janga, how try ublay jangi. Ublay badon bor baro nis uneyangi, barandala mapigi pop jangi, unyalam yangi shaka jingi mbam jikut. Amen. Good try to ease good try to ease good try to ease Number
to nginia duwai iduwai nagabenda baro kini kijing tumu kabangila busya kini kaduwan katupat bau jisun pen kantang ya kijing tumu bauun pen sleda kijingit bar kijing isni kijumu bauun pen kuid yangi barun pen koid yangi da kijinga e kijumu koble kojing klein jeng ki bakermen hame tus ngap isune ia ki jingur jing nam jengi banamar ba klem mame ka jing talot brio kabalam sha ka jingiap kamla banle eye to ai hangi barabor ia ka jingyarap jang ka jinga e jame badda ka bangi imsngi ia ki hukum jame ngilla pensngabha yame ha ka mon bad ha ka kam da Trai jang yu Jesus Christ kun jame uba im bad sensha rengkat bad me ha ke jingelong kawe jang men sim Bakhuid ublay junom la junom Kajing pulih na kitab Exodus. Hagitu kisngi haba kipai Israel kila poi hari kenja Sinai. Kila syong dara hari kenja. Barhangta ki Israel kila syong dara hamar persya ulum. Ti Moses ulali kiu shoblay baru Trai ulakot yu nauta ulum. Uong. Pin ong kumno hagayeng kasam jong Jacob batu yathu yakani hakipai Israel. Pilayo i yakata kaba ngalale e ginong Egypt. Bat kumno laba e phi hakithap niang jong kipukni bat ngalawan yalam e phi shangahi. Tementa lada phin kongo yakitin jonga bat phin rakhi yakajutang jonga phin salong kanong ganti jonga. Nga hapdeng kijat bandrio baro naba kaperthei baro kalong gajonga bat phin salong hanga kahima jongkilengdo bat kajat bandrio Bakhuid kaktien jong Trai Samsi spa nomor nyos spa kendai pau nyos spa kendai pau Yeng judge one shall try, right kijing right up in smoke man. Risaya u try ko ben real, shakri da jink men ya u try, sha u to ya one ban right man. Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Doti bau Trai long blay, yang iula tawi mau, ide kilang broad ki jongwu, yang judge one shall try. Rai kijing rai bapen smoke man. Tolej banai ngu banai dem. Shaying jong u try to andron. Ya u to ai ngu tekerku. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Sisya uken radu baspun pateng la pateng kin yaine jing ye ba jing pa uken rad ye
done one shall try Rai ki jing rai bap and smoke man Kajing pule na kashiti Paulus Bakhuid syaki Kristan harum. Ko para menbangi dang long ki batlot ha kaya balabu ukris ulayap na kabenta ki bri papop. Nyar bandon uban yap na kabenta uriu hok. Toy le si na kabenta ubriu babha la bandon ubanut wat ban yap. Henry ublay upen I ya kajing I jung u yang I ba menba ngidang long kinong pop ukris ulayap na kabenta jung I te namar ba menta lapen ksan yang I dagasnam jung u kanu lele en sa pelat im yang I dau na kajing bitar ublay namar lada habang ngidang long kinong shun Lapen yasuk yang I bad ublay da kejingyap ukun jong u. Kanu lele menta bangila yasuk en sa pelat im yang I da kejing im jong u. Tang kata Henry ni ngau kemenru ha ublay lingbau Trai jungi Yesus Kristus. Dau ba menta ngilayo pedeng ye kejing penyasuk jong I. Kaktin jong Trai Isango yau blay Hallelujah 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 Kahima jong ublay kalajan Tukla kepamut Batung etaka gospel Hallelujah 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 Trai undon reng ka batpim kajimpuni na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews Kaburam hame ko Trai ha kata ka por habau Jesu la yo I ya upaiba ulas ngawlem naga benda jongki namarba ulas shale ben bat sarangli la kum gilambro kalem nong sharai kum da ula on ha kisen ranjongu ka jingote babun shisha Henry ki nong Trai ki kindia namar kata to karpad ya utrai jang ka jingot ba unpa kambon ginong Trai shaga jingor jongu badula kot shalade ya ki kadar ngut ki senran jongu badula ai haki ya ka bor halor ki mensiam baman ban beno yaki bad ban pen koit baru ki jimpang bad baru ki jing krau ki kerteng jongi kadar ngut ki apostol ki de gini ningkong u Simon ya ubala kot Petrus Bado para jongo u Andreas, u Jacob, u kon jongo Sebedi, bado Yanis u para jongo, u Philip, u Bartholomeus, u Thomas, bado Matthias, u nonglom Kajana, u Jacob, u kon u Alphaeus, bado Thaddeus, u Simon Cananius, bado is Judas Iscariot,
ubalashat kala yawu. Yakini ki kadar ngot ujis ulapa udah hukum yaki what late hangno happening gentle. But what room hakano gasnong ki Samaria. Henry to late pinban shakil ambrot balaja jong kaying Israel. But to yalap kadba pidang late daong kahima bening kalajan. To penkoy yaki bapa penim yaki bayam. Penkud yaki basa nyang lingkod. Beno yakiksoy pila yo piru to ayay. Ka gospel jong utray. Ko himen ko para bayid hautray Jesus Christ. Ki jimpule mendakas ni ke kadaw hangi halor ka jinglong jong ubale. Halor ka jingkwa jong ubale. Halor ka jingi jong ubale. Halor ka jingkwa jong ubale ben penyajan badni. Larangi puson na ka kitab kabangip snap menda Exodus ngiyos ngo kumno ublay wanjan hawu Moses but ban ong hawu hadukat no udon ke jings ngulam ya upay jangu hadukat no ublay uyo lut ya ke baro kabaki don kam kane kalong ka context jang refidim ha kaba kimba don ka badu blay ula ay yaki ublay yo jua bangin yo ye ha ka jingem jon ngi yo ke jinge jongi kam hadi henry ublay yo lupa ya ka jinge kabang yo hadin kabamot mano ba yo ningkong ya ka jinge jongi ya ka jingjenjar jongi bade ublay ngi perkat bonsin ublay yo nga hadukat ne ngas ngo jinjar hadukat ne ngas ngo kodit henry yarap yana lese ngi perkat de manga ba yo ilut na dong shadong henry kaktino bale ka kadaw hangi ban ong ude mau yo ya ke jinglong brio jongi bat kam dam lele habangi poisya ka jutang batimai ha ka gospel mendakas ngi ba ka jimpuli na ka shiti jongo Paulus bakosya rom niosno kumno ujisu ula jan badni badula shimdi lut yangi bad open koid yangi badu palai lut yangi bad wai bo pen ban yangi banle kumbale mau kane kalonga gospel kabangi pule menda ujisu yoi vidence hagala tinyong jingyoi kalong vidence but ujisu yoi haba ujisu yoi ka jingsnau jong ujisu la kadaw haga gospel ulas ngawlem yekibrio na markilong kum gilambrot kalam nong sharai hamalla ki jimpet ubla yangi uyoi ayu hapojangi hatu ngilong kikon kiba yem kalam nong sharai haga jingem jongi kalam nong ablambrot tende inka jingem jongi kalong kalam dada pendam yalade hav jisu ladang jid ban em kalam kata ke jingai tilut yaw jisu kalam kongu yawu kalam da don ke jingshania tilli tillan kai ka ban sajja hangi kalong ngin kalalong gilamborot kalam nong sharai bun sin ha ke jingem jongi ki kristan ni im bun sin kalam jisu bun sin ngimju aiti hau ya ke jingai jongi ngimju aiti hau ya ke jingduna hangi ngimju aiti hangi ya ke jimpang jongi ngimju don gata ke jingshania tilli tillan yawu henry ke gospel ka ang hangi bad shua bangit trip ya ke jingai jongi udang yo I lupa shua ki apostol ki yo I ya ke jingai shua ki brio saudong jongi kila yo I ya ke jingai ujisu yo I ujisu
uyo i barabor ya ka jinge jongi jimpang jongi jing shitom jongi jing jinja jongi jing sausi jongi jing smoken ja jongi jing ding jongi jing kosalai jongi kabaki ve pat ki buri kemtip lese kane kalonga ko bor kabang yusno nya ka gospel habangi kran chapanga ne ka jingyo i ya ujisu u blai u peit banle ayu yengi ngila banong don light ligiru kam u blai u peit yegi kawai kap jimpe jung u blai kalong ban jid yengi u blai u peit yengi ban jid yengi nangda ka jing peit ba ar kalong u blai u peit yengi ban snaulam yengi yaga jing peit ba lai kalong u blai u peit yengi ban pingsan yengi ban bishar yengi. God sees, look at us to select us. God look at us to be compassionate. God look at us to justify us. Justification. Te kane kalonga light ligiru kam ublayu peit yagi. Man pai vai ngia bai nia lemba kane ke jimpe jung ublay. Lesingi perkat ladanga buri alade. Ladanga buri alade shano ublay yo issue yagi. Tendeng don ki kinna ki peit kumne. Haba ni le kano ka kam suniyo ni kam leisha ki jaka kenja. Dese ki kinna samla ke bayad samla ke leisha ki jaka kenja. Kishong haka jaka kenja ki perkat omdon bayo iyeki. Kilang ban buri alade na ka jimpe jongi buriyo. Henry kimla ban buri alade na ka jimpe jongu blay. Don ki kinna ki ba lesiniyo ki kam lesiniyo lese ki ba didoma lese ki ba dikiya lese ki ba peit iya ki ke ba jakliya ki buri alade lese ki shong haka ba kang ya ka kamera lese ki buri alade shakano ka jakka ba kenja lese ki leisha kralao bat ke perkat omdon ba yo i Henry kaktino bleka ong ujisu udang yo i haba uyo i yengi kadbangi dang leki kamsiniu un peit yengi daka kema ban bishar yengi kumnongi im u peit yengi haka jings ngaulem yengi un peit yengi daka jings osi yengi baleken uni ukon kaneka kon kams ngautu yaka jingi jonga baleken uni ukon kaneka kon kams ngautu yaka jingi kemi ke pa balikin kini kikon kim kindiu yanga haka jingim penban ki kindiu ya ubamen da ka bangop hakikam auria kam suniu kane kalonga jings ngulem jongu jisu yangi haba ngiburi alade ban ngop hakano kano ka pop haka jingim ya ka bangi kran yu yusno ya ka bangi le uyo i ya ka bangim lero uyo i haka jingim jongi kane kalonga jinglong jongu jisu kabang yo i hangne ujisu pei nanda ujisu upeit yangi banjidi yangi kane kalonga bangi deben sautu mangi jimpe jongu jisu kalong banjidi yangi kumno ujisu unjidi yangi upeit yangi banjidi yangi dakaba benshed halo jongi yaka jinga he haba upeit yangi ngim kod boreye hakama jongu ngimdon kano ka jinglong kabalaban pelong yang iki kunjongu haba upeit yang uyo iya ke jingdona jongi nangda upendap shoin ya ka donur jongi daka jinga e jongu hadu banda kinjo ya kata ka jinglong bangin kelalong ki babidor hakama jongu kabamot upeit yangi upen biang ya ke jingdona jongi upen kalain yangi nangda ujid yangi balonga jongu kane ka bangiyo i aka gospel menda kasni ujisu ujid ya ke kadarmut namarba usnawlam ya ki paidba usnawlam ya ki brio saudong nangda kaya ka ba ujisu le ulale isne ya ki brio misericordia udon ka jingisne ya ki brio udang isne mallagi beriu warladangi perkat ngadon jingdona kumne ngadon pop kumne haba ujisu la peit iau Petros kadba udang le pop kadba ula imha ka jinglen ialade ujisu peit iau
ha kaju ka porula pendap Yahuda ka jinga ejongu ba unyo ya ka mensiam ban kelaka bamot. Unyo mensiam ban babeha lor kapop. Mangi por habangi peit ya Jesu padu Jesu peit yangi udang pendap yangi da ka jingae minda ka da pe chong ban shimenda akane ka mas bakoin u Jesu peit yangi vai peive padu Jesu tip manobam im katkum ka kubor jangu katkum ka jingi kai jangu padu Jesu peit ya ka donu jambi hadu katno pikoloi ben pediang ya ka jingae jangu u koloi ben aiti ya ka jingae wad habang is no tu ngi don jing duna ngim biang ha ka jingem jangi ukoloi banaya ka jingae kanamba ngindup la bentur sajania wo bangindup yasrim badu bangindup la ben kalaka bamut tendeng habau Jesu peit yangi habau Jesu ya i jingduna jangi balengim roishu balengim kelashu namar ngim plila dia ka donu jangi ha u ba undup tre bat ka jingae jangu nagata ka da bun gibri ki one mas ki bashimenda ha ka jingduwai kimju kalaka bamut Namar, hoit nishong nagabinda ka mas, nishiminda ha ka mas, lesing ruai ha ka por mas, lesing duai ka jingduai ka badeben pindebru ha ka por mas, henre ngimju don ka mensiam ban ka la ka bamut. Ti nagataka da bon sin kibruyu kimju yo jingkurku. Ni yo I ha ka gospel jongo Matthew si katkindai ni pule uwe urispa u samla rispa ula wan shau Jesu ula don ga jingkwa banyo jingim bam jikut henre tre ban kella namarba tre ban kella walada udon ga jingtran kumbangilo mangi ni wan hagane ke step mas ngiru ni don hapo jongi ga jingkwa banyo jingim bam jikut henre ngim don lese ya ga jingkwa ban kella na ga jinglong jongi kumuni u samla rispa bad habau Jesu koloi ben terwa hau ya ka jinga e ba undup kella ula ino ya Jesu badu lelei kabamut ula one point ya Jesu ula shong rangat badu Jesu ula snab ya Jesu badu Jesu koloi ben pendap ya uda ka jinga e henre umpat don ka jimpen kare ben pediang kata ka jinga e bonsin kajia hangi kumne haga jingem jongi ni wan mas ni duai ni snap henre ngimju shim ya ka jingrai ban kella na ka ta ka jinglong ka bangi im lada ngim shim ya ka jingrai ban kella na ka jinglong ka bangi im te ngin leit pai teli na ka mas kata ka mod hakama jongi don ka option pila ban jit ban roy ha ka jinga e jongu Chris but pila ban kentai tru ya ka jinga e jongu Jesu kabamut baro mapi kiba wan shimenda hakane ka mas Bakhuid pinnom late pai da ka baroy haka jinga e lada pim treben pli pura ya lade hawjisu tang na marba ngi shimenda mas wad num berkat ngi kalalong rikui tang na marba ngi shimenda mas Bakhuid wad num berkat ngi layo jinggerku kalaban wan banyan halur jongi kelam darung hapo jongi bunsin kane ka dongka jingjia ka jia ha ka jingim jongi kerstan ki perkat kedang duai ki perkat kedang mane ki perkat bau Jesu dang kerku henre kim jio pedian jinggerku dese buna prenjom pipi lengo ya ka bangahi kai menda kane ka longka jing shisha kane ka longka jing shisha na kata kada bon ki brio kim jio kela na ka jinglong jongi bun ki brio kim roy ha ka jingidu Chris namar ngi pindak ya ka rukam hangne ngi yoi u Jesu la jidi ki apostol badula ong yaki watnum leit shaki gentil leit tang ha ki lamborot balaja bale hangne don har jai ki brio ka bau Jesu bo don ka wai ka jai brio ki long ki ju ki badon ka jinglong ban pediang ya ka jingaye dondro kawai pat ka jait buriu ki bampat penkere ban pediang ya ka jingaye kilongi gentil balai u Jesu ong kumne kadaw kalong u Jesu umpat iap u Jesu umpat dep mi pat na ki bayap
ki gentil kinio ya ka jinga hadin tetalestai enda ujisu la pendap ya ke baro ki gentil kilaban pedia minta ujisu ang leisha kikun balaja namar kini kikun balaja kila yomad ya kaktino balai kilong gibri bala im ya kaktino balai kilong gipai di Israel lamar kila yosngo ya kaktino balai kadba nang yosngo ya kaktino balai kadba ngipuson ya kaktino balai kai ka ban sajia ngidon ka jingala ban pediang ya ka jinga jongo kris ladangim snap kaktino balai ladangim puson ya kaktino balai ladangim pule ya kaktino balai ladangim Trai ban im ya kaktino balai ka jinga kanam Trai kam nagata ka daw jisong watnam leisha ki gentil padai ka por ban leisha ki gentil namar ki gentil kimbat kare ki gentil kimbat pli ya ka donu lada ki late minda ki gentil lese namar ba ki im ha ka jingdom kin sastang ban kin dai ki lese kin penyap ki lese ki penmong ki namar kimbat don ka jing so tu ya ka jingai bon sin kane kalong ka jinglong jongi kane kalong ka jinglong jongi nanda habau jisu ila leisha kini ki lamborot balaja kae kaba ki lamborot ki lale haba ujisu la pa ye ki apostol sha ki lamborot balaja don gi lamborot bampidiang ya ujisu ki don ga opportunity to grow in grace ki la don ga lat ka lendi ban roy ha ka jinga jongu kris henre kine pat ki le kumno ki la kendai kane kalong ka jinglong jong bon gi kristan now baram api kindup yaki kinna kindup yaki samla kindup yaki longgupa ba shong hangne ngilong ki kristan balong ban pediang ya kane ke jingahe henre don na pedeng jongi ki kalalong lamborot balaja ni jid ban long ki lamborot balaja ni le kanang ban penja ya ke jingim jongi lese kumno ngi le kumno ngi im kumne haka balong lamborot balaja habangi lepop hoit wat ladangi lepop bro uji sunamap ladangi kelah ka bomot henre don gi jai bruyu ne kinna samla balongomi wad hadin ga pop kin Trai ban kelah ka bomot pitip pidon gi jimlin basuni henre pim Trai ban kiar na kata ga jimlin basuni tilada manga ban mapi wan hadin bangitip ngidon ki jinglong basuniu jimlin basuniu henre ngi shile kaju ban ngi ong ngalamlin yakane shim nuksa labalong kiat labalong duma labalong ki pornography kalabalong ki paralo ki basuniu ka papilelang eki pop lese kalabalong kano ka tin si ka pi ong pitip ya ka papile kamlong baba henre pile shile kaju nangda pi ong kane ngas ngautanad banle katapat ngam sautanad banle kabamut habangi jid ya ke jingim jongi om katkum gamon jongu jisu ngi kangla dia ke jingae bangi kerlalong kikun ke balaja ha ke jingim jongi takabamut na padengi katolik na padengi kristan kibatip ya ke tino bale kibayosno ya ke tino bale kibayosno ike jingikai kilaban kerlalong kilamborot ke balaja kilaban long kilamborot ke balaja kimdon kalat banyo pediang ya ke jimpeni namar kilarai banlong ke baja ki penja ya lade namar ki kam sautanat ya ki jimlin basiniu bad tat hadungi kloi ban sange ya kana kane ka kam jongi ke jingle jongi ngimla banlong kilamborot balashen taminda ke jingkot jongu jisu kalong hato pikwa balong ki lamborot bashem ne ki lamborot balaja hapadengi kinna don ki lamborot balaja hapadengi samla don ki lamborot balaja hapadengi longupa don ki lamborot balaja ba don ru haga ju kapor ya ki lamborot balashem biang ko himmen ko para haga ne ka step ujisu kot uweringi vai pai vai balong ki kun ke baroy haga jinga balong ki kun ke bakongo ya ke jinga balong ki kun ke bapinroy ya ke jinga bandup long ki lamborot balashambia iduai nagabinda ka ne ke jinga jisu bayi karku kardo yangi katkum ga jimban shai jangane ka gospel yarap yangi balong ki lamborot balashambia
Bakalo oi ben pediang ya kejingahe. Katba medang terwa ya kejingahe haganegi yukiris Bakhuid. Yarap yang iban pelia ka donut. Da ka bakandai ya kejinglong janggapop. Namar ka hima ublay kalajan. Jisu kat kibakwa ben rung ha ka hima ublay. Kideben kala ka bamut. Kane kalang kejing dawa jome. Yarap yang Jisu. Ben ino ya kejinglong janggapop. Kejimlin basini ka bak im. Keramba indup long gilamborot bala syambiang. Yen yaro ya utrai Yesus Kristus. Tongin yang tongin play kejingit kejungi. Laispan ripuwe. Ngai tu play upadon bor nong tau ka pleng baka kendel ngai tu kun mawe jau utrai jongi uji La punya uda umensim La kana marite soti La shale ben shasa narpna Bad la shayab namar jongi Asgi balai ulami pad Adin kata ukiu syable Usyong akakamonu pa Unwan pad ban bisyar yangi Ngai dau mensim Bakhuid Abala Katolik Bakhuid Acing mapopa jing mipa Pada jingim kabom Ableko paha kanega Sngi Trai ka bakadway. Ngi duway nagabinda ka jingai halo jangi. Bangilong kikon lamborot basyem biang eme da ka bakala ka bamot. Ngi buha ka majame paro kanega jingang nut. Menang kerku menang pensle menang betin lindi yang iway pa iway limba kanega jing duway ka bangi pelong. Kajubab jang pi kalong ngi kerpad eme ko Trai. Ngi kapad yame ko Trai. Nagabantau pa Bakhuid chungi ubishop chungi lingdo patiket sikis pakintup sneu tu yagachington kam pamlakiar panong ki Bakhuid kanang mapinpanaya kubor bapha dagaching seiso ngi kerpad eme ko Trai. Ngi kapad yame ko Trai. Nagabanta kanekrempe kristan chungi Panginom pep panpin priangya gospel ngi kerpad eme ko Trai. Ngi kapad yame ko Trai. Nagabanta iway pa iway nangi Panginom pep pantarwahaw blay man kasngi ya kaching kiyang chong kaching im kristan pasisya ngi kerpad eme ko Trai. Ngi kapad yame ko Trai. Nagamta ki kun chungi kibadon haklinti banlong lingdo
Pakindup long ki apostol bayai ne chong Jesu ngi kerpat eme ko Trai. Ngi karpad ya me ko trai. Nakabanta kito kiberang don shabar chong kapalang. Pakinom tu na nong lam kubor chong gospel. Kiban penpenaya ki haki ya kubor babha ngi kerpat eme ko Trai. Ngi karpad ya me ko trai. Ablay ko pa baspun ba Yesune. Ibu hakama jame kini gijingar pa jangi. Ba menam pen slay yangi. Daka jingi spoon jame. Daka jingi sne jame. Pangindup la ban im haka hima jame. Daka ba kala ka ba mod. Naki pop naki jing sneo jangi. But bangin long shisha ke ba seizo. Daka ba pediang ya kene ka jing duwai bari jangi. Ngi pania kene. Dau Chris o Trai jangim. Amen. Lai spa sa pukundai. Lai spa inyo pukundai. Yang kupa yupu batlem medukunu balaknya jing terwa aingu ame lebaim bad basisha Yang namar kapokasai Yang namar bayadolang Iriungen Krisan baro badangim bad bakladno Kan mentoy batkan penyo kajingim kabam duno iterwa ameko try kakuri kajing Kajing ilbi batian Shaki ket ublei baim Blei ba pong kajing long breu Pentemai bat pen kentil Angin selain you beriu pertai bandu pong kajing long play Pracing pun Gua brai pertai pong kajing bang pocing play Toya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jang ba jumpi. Kalong ka ba priang hun hau blay upa ba don bor ba ro. To Trai pedeng jingkinya ki jongpi nakamata ke jingro program kerjeng jongu jimentoyengi pada kapalang buku jongu baro kawai. Ko blay me uba hakini ki jing terwa ki bangila wanra amenda. Mepsa daga jimbam bad me pendemai daga sakramen. Ya ki jingdon kam ki ba ar sertap janga jait bendrio. Ta aingi kalpat baga jingsa kaba kiai kan yai don naga benda jangi la hakamet ne kamensiam. Dau Chris utrai jangim. Amen.
Trai undon rengkad bat pim. Ringkad bat piru. Token tiu yala ki donot. Ikin tiyo ki siya Trai. Tongin aing yaw Trai ublay jengim. Kaisong hok bat kajay. Dashisha kalong kabasyong ho bat kabade. Kaday ti jengi bat ka jim penim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame. Ko kinrad, ko pabakoy, ko blay badan bor bat bam jikut. Lemba Trai jengi Jesus Christ. Nama da ka jing kaya wala pendimay ya ka jing lombrio barip. Bad da ka jing sha shitom jengu wala pendam no ya ke pop jengi. Da ka jing me pa jengu na ki bayam wala pli ya ka lindi sha ka jingim bam jikut. Bad da ka ba ukiyo sha me kopa wala pli wang ya ki kardap ka bene. Bad namar kata Rengat bad ka kinhorn janggi angel bad kirikoy. Ni ruway aga jing ruway aro yame bad ni penbana kalem sangem. Bakhuid, Trai ubleki bai. Beng pertei sawada kahuram jongmi. Hosanna, Hosanna, Trai ublei shadrong. Hosanna, ublei junom. En yaro ubawa, agakateng Trai. Beng pertei sawada kahuram jongmi. Hosanna, Hosanna, Trai ublei shadrong. Hosanna, ublei junom. Akanega pon ka bakantang tam jangga Eucharist Bakhuid. Tongin pen kray ya ka donut ka menzia. Da ka bashim ya ka jingrai ka baskem ben ino ya ka jingim jangga pop. Ban kerla ka ba mod. Ban rung ha ka bor jangga hima uble ka ba ujis utarwa hangi. Tongilang kikon lambarot bashem biang. Om deshu kikon lambarot balajja. Namaru Jesu yo ilut yangi utip lut yangi. Kam dami ha kanega por jangga jingwan jangga mensiam Bakhuid. Halar ki jing tarwa Bakhuid. Ngirungi trang nadu ka donut. Bau Jesu pen kantang yangi. Pendap yangi daka jinga ejame. Ba men shem biang yangi. Daka jing snowlem bat ka jing snega jame. Duairo nagabin daki ba pangi ba shitam. Leseron ki kuon ki ba sausi halar ki jimpang jang ki ba yid ba toin ki mi ki pa. Inang aiti ki shaw Jesu. Ni duai nagabin da baro ki ba talot bar. Lese ki ba tiyaha ki hospital. Ay bau Jesu unang pen koi pen kia yaki. Ay ba kindap daka jinga eka jangu Christ. Bau Jesu un shem biang yaki daka jing koid. Dashisha melong ubakhuid ko Trai. Bat kadehok babaro ki ba melatao kinya ro yame namar lemba ukun jame Trai jang yu Jesus Christ. Daka bor bat ka jing Trai jang mensiam Bakhuid. Me ay jingim bat me pen koid pen kandang yakie baro. Bat mem jusange banlung holiday yala upay kanang banadu bami hadu basat kasni yan tarwa ka kiniya ka kriyam Bakhuid siya ka kerteng jame namar kata ko Trai ngi karpadrit yame badauju mensiam mens no baban pen kuid ya kini kijingay kibangilawanra ba en pen kandang iyaki bakin kalalong kamet bakasnam jongukun jame Trai jang yu Jesus Christ ubala hukum yangi ban pen menda ya kini ki jingmaya namar mauhi hakamid bala aiti no ya ulashim ya upu bada uba kaba aingu yame ula duai kerku ula kidia badulai ya hala ke senran ong Tushim batobam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga. Yaka ba naiti. Naga benda jumpi.
Haka ju keru kamenda lalaya bam ula shimya ka kuri. Badaka ba aingu yame ula duai kerku. Badulai yaka halake sentran uong. Toshim bato dina kane pi baro. Namar kane kalonga kuri jonga snam jonga. Jonga jutang batimai bad bam jukut. Yakabayan pen mi nagabenda jambi. Ba nagabenda ki babon. Nagabenda ka jimap yaki pop. Toleya kane bankan mau yangam. Kusnam bakardor jonga Chris. To penkoid yangi. Penkoid ikamen siyam hadim penkoid. Penkoid penkia yaki bapang ki bashitambaro. Yada yangi na ubamen. Kajimaya jongka jinge. Ipen daya jingyap jong me ko trai bat mi playa ka jing me pa jong me adu ba me dawan adu ba me dawan. Namar kata kotrai katbang ipenmenda yaka jingcha shitamba pelait im jongu kun jame. Yaka jingmi pahat badon buram jongu bad yaka jingkyu jongu shabene. Badro katba ngi ap kemilindi yaka jingwan biang jongu. Ngi terwas ngongu yame yaka nega jingkini yaka bakui bad kabay im. Ngi karpad yame tope yaka jing terwa kinia jonga balang jame. Batu kubur ya wu jingkinia uba daka jingiap jongu melamon ban penyasuk yang ibat mehi to ai bamangi ya ki ban sa daga met batas nam jongu kun jame bad ya ki ban pendap dau mensiam baku jongu ngin kalalang kawe kamensiam hau kris to on penjana yangi banlong ka jing tarwa bam chikut hame. Kenapa? Ini yo ya kan pateng lembar kit balajir jame kerpange rengkat bat kamaria tei soti Bakhuid kakami jongo bale rengkat badu joso Bakhuid kurim jangka lem bat ki apostol bat ki martir bakrao buram u Francis disease Bakhuid rengkat bat ki rikuid baro hakiba nishania banyo jinga rap naka jinga silem bakalem kut jangki hakama jame. Ngi karpat ko Trai to ai ba uni ujingkinia jimpinia suk jangi un penro ya ka suk kasai ba ke jimpenim ya ka parte baro kawai tos ngoba ban pen scam ha ke jingi ba ke jingi ya ka balam pilgrim hangni hasla parte rengat badu shakri jame ulio upa ba ko jangi badu wilbert u bishop jangi ka ken huon ki bishop kiling do baro kirenium badu pait baro ya uba me la perlong ujame. Tosno, tosngap, ya ke jing doai jangkane ki ingasen. Kaba me la kot, ban yalum lang akama jame. Koppa by its bone, haga jing isne jame, to lum lang halade, ya ki kun jame baro, ki bela sapriang, hasatala kaparte. Ya ki himen ki para jangi, shinrang bat kinde, ki bela kladno. Bari kito baro ke bela pensovaya me shua bakin klat naga nekas jingim to pediang iki daga jingir shaka himaja me handangi kermen bendon bangin yahun lang daga buram jame da ukris utrai jangi da uba metese haika perte ya baro ki jimbha. Dawu lembadu badhawu kalong hamayu blayu pa badan bor. Ha ka jingalong kawai jungamen sim bakui baro kaburom bad ka jingero
Junom la Junom. Amen. Kohimen ko parato ngin duwai babara mangi ke bashimenta hagane ka mas Bakhuid ngin dap daga jinga pangin pin kray ka donut ka men siam ngi karpada ba ko pa ban perlong ngi ki kun ke bala ban pediang ya ka jimba man kasngi da ka bakarlalong ki kun jang ka hima da ka bakindiu ya ka kerteng jongo balai ha ka jingim jongi da ka balai ya ka mon jongo ai ba kane ka jing duwai ka bangi perlong kalong shisha ka jimpen kray kerki ngi bandu pediang ya ka jinga lemba ka kamionian Bakhuid Kopa jengim, Uba bening kalong ka Bakhuid ka kerteng jame, kan wan ka hima jame, kalong ka mon jame, ha ka kendau ka bening. Ko ayang ni met ha ka jimam Sngi ka bahalagasmi, patama pengi keren kanjungi, ko bangiru hima pi ka belai sniu yangi. Padwa delam pengi sha ka jimban shoy, kan rai terlai ni na ka basniu. To pelai tiangi karpad ko Trai na ka jing sniu baro. Haka jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haka Sngi jangi. Kadamba daga jing arab ka jing snei jamme. Ngi light baro bon ka pop. But ngi yo jing edan ka jing jar baro. Kat bangi dangap ka melendi ka jing karmen Bakhuid. But ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jesu Christ. Namar ka jume kalong ka ima, ka jume ka bor ka buram, menta ba jinom la jinom. Ko Trai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jamme. Ka jing suk ai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi, Henry ya ka jing ai janga balang jamme. Padha ka jing spoon jamme, to ai haka ya ka jing suk, but ka jing etali kawai katkum ka mon jamme. Mamay uba im bada basensha, jinom la jinom. Amen. Ka jing suk Trai, kandon, barabo rengka batpin, Rengka bat firu. dap da ka jing indo Christ, tongin ya ingu markelia. Kukun lang bradu blay, make it keep up her tay, tus girls in a yangi. Kukun lang bradu blay, make it keep up her tay, tus girls in a yangi, kukulang bradu blay, make it keep up her day, do I jing suk yangi. Hakami ukun lambro jang oblay. Hakami bakit na ka pop jang ka parte. Sukit to ke bala korsha ka jang kawai jang ukun lambro. Kadrat kamlang basoma pamadrong pagaying tunga, Andre resyo shong tarakti, kapansin tunga, tagsiyaki. Kamet perkasnam jang Christ kan re sha. Simsi spak kendai punyo. Cispak kendai punyo. Galau upu jingim, jarbawan syanga ulang tia, jarubangen. Bala
shanga lemda upa ukriya gan pen mi padya gan pen mi padya gan pen mi padya akasi adu upu banganai ulang sisya jangan jaru babarune upu unim junom la junom unim junom la junom gan pen mi padya gan pen mi padya gan pen mi padya akasim kadu lemda pibam yakado jawu kunu bril pinami Dona pidi kasnam jonga pimla banyo jingim pimla banyo jingim gan pen mi padya gan pen mi padya Chiêm từ chính Trai của mình xin một Chris là sự bạn rất phù sa. Của mình xin một Chris tu pen khôi yanga, của mẹ tu Chris tu pen im yanga,
Kusnamu Kris to tridap yenga. Na krungu Kris to saitinga. Kujing shala benyu Kris to penklan yenga. Kuji suba bha to saskor yenga. Hapo kijing mong jume to aingandri. Pasha yenga penklat no nami. Now nong shun buman to da yenga. Atmir kijing yap to pot yenga. To ong bangan wan shami. Berengkat berkiri kui jume. Ngandu biaro yame. Junom la junom. Amen. Kami ku Jisu berhau bertiang tam, ngadem kru berkemat jumi, pada kecing terang bercit ham juga mensim juga, ngadwai berkerpat yami, mension hak kedunut juga, kecing singo berim, kecing ngej, kecing kermen, kecing ye, berkat kecing kuslai bersisa, nak kepentar lagi pop, berkemon berskam bandai halo, kerbah pola dehi, dah kecing ye berjeliu, kecing kuslai mensim. Ia kuson kita kisan celi kicing mang bakodotam bakabakan mawi kitu kiktin kibau dabit noya tu lupa las lemba ola keren sepang jumi go Jisu babha kila sam kikti berkicat junga kila nyewe kicing junga baro. Tong ini duai. Kumba kane ke jimpediang ya ke communion Bakhuid jame ko Trai ke peni lupa ya ke jingyateli jongi ringate hame. Kumdaru to ai ba kan penmi ya uso jong ke jingyateli ha kabalang jame. Da ukris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengkat batpim. Rengkat batpiru. Ngu ya ka kli jambi kerpad ya ka jinggerku na utrai. To utrai in kerku kardo yepi badun suma suker yepi. Amen. To ka kamat jengu kan ting shine happy ba un peni happy ya ka jingisne jengu. Amen. To un peit id yepi badun ai happy ya ka jingsuk jengu. Amen. Par ka jinggerku jengu belai badon bor baro uppa badukun. Badu mensiam Bakhuid kan hiar happy perkan sa batpi junau. Amen. Ya leizuk ban pen bana ka kubar babha jango Trai da ka jingim ka jampi. Isong yau play. Shispa sa punyo. En yakmi bakum no kadono de Jisu bala ogu kendrat banikai kenyau tohikai pinanga bangalong bajemnut ngalong ruka syurit nasyadu kadono en yalekat bala banken mau kajing sneng en kentiu akakli bat bretno kajing meng en jemnut kamen sim bat skaurit kadonut en kongu yau Trai bat yai long kinong bud en shasneng shaikai bandub yo ching mentoy kamen sim kanang pa kaching hok kanang roy to yarap ko Jisu
Bai Boria Kamon Banom Sa Jingken Lu Aburam Hokpa Berukun Haman Sim Bakhuid Marah Hama Meningkong Puji Mentah Barabo Jenam La Jenam Amin Kurun Bakhuid Tahma Jisu Rumah Telem Jengke Maria Kau keengel bagi Rukhuid Baro Tuan ke Pentah Jengi Hakar Tengpa Berukun Haman Sim Bakhuid Amin And your right, Trai, Jesus Christ.